Ka Jingpule na kitab Deuteronomy kalnong baar pun riu kadkhot saw hadu shpo te kum taw lingdo un shemia kata ka syang ha kati jong phi pad un bu ya ka khmat kedua nu Trai ble jong phi te phin khana tang ha khmat u Trai ble jong phi kpa temen jonga lalong unong aram ubaya iber ula lej arsut shai jeb pad ula shong spor hangta tang kendiat ngut kilayadon ha kata ka jaka ula kelalong ka jai penriu ka bakrau ka baklan bor bat ka babun pai ki jem kila le benyengi bat kila pen jenjaringi bat kila ban benyengi kum kimrau hangta nila lenyar hau Trai ble jong ki kpa temen jungi madu Trai ula syak skor ya ketin jungi ula yo I ya kejing jenjar jungi ya kejing sosat jungi mat ya kejing ban benyengi Trai lawan ya lambak yengi naijeb da ka borba da ka sangkti ka bakner da ka jing triem ka bakrau da ki dak kishin bat ki kampla lawan ya lamengi syakane ka jaka bola ay hangi ya kane kari ka batut da ka dot bakangam te hakmi menta ngawan ra ai kiso nang kong jong ka khandau ka ba mame ko Trai mel ai hanga phin bu iki hakmat utrai ble jong phi bat phin mane hakmat jong u ka ktien jong utrai ka Jingpule hekshiti shaki roman kalnong bashipho adkhot phra hadu khatlai ka jingong kalong kani ka ktin ublei ka don hajan jong phi hakir miang shentur jong phi badha ka do nod jong phi kata kamut ka khubor jong ka jingej bengi alam namar lada phi phla dikir miang shentur jong phi bau jisu la long Trai bat lada phi ngej ha ka do nod jong phi bau bleu la pen mi pat ya u na ka jingyap phin lai im ha bau breu ngej na do ka do nod yo man hong bat ha bau phla dikir miang shentur un yo lai im ka jin tho ka ong jar bangej ha u un om babe la nuru naba un don jinge pher ha pedeng uju bat ugreng uju utrai ulong ukan rat ya baro bat uthe spa kharhai halor kito baro ki bakhot kerpat ya u naba jaru bakhot kerpat ya ka kerteng utrai un like im ktien jong utrai ka Jingpule naga gospel jong Lukas kalnong basaw kadukhot ka Banyngkong hadu bakhat lai ujisu ladap do mensim bakhoj habolwan phai na ka Jordan mensim la yalam ya u syari kenja bansa saw pho Sngi ban hangta ksoj la penshoy ya u ha kito ki Sngi shem la bami e komta ndai kilakut ula thangan ksoj la ong ha u lada melong khonu blei tu hukom yau neu mau po un kalakpu ujisu la jubam la tho om tang dok pu hi briu im nang tau ksoj la rai u shajrong bot lopen I ha u hakishi klip man yakih ma baro jong parthei ngan ai ha me yakane ka bor baro badia ka burom jongki la ong ksoj ha u lai ti baro hanga bat ngala ban ai ka hau ba ngamon kani baro kalong ka jong me lada medem ngon na khmat jonga ujisu la phai ktien ka jin tho ka ong men mane yeu Trai ble jong me bat tang ya u hi men shakri nang tau ksoj la lam ya u sha Jerusalem bot la bo yu hakler jong ka temple bot la ong ha u lada melong u khonu ble to peno ya lide nang ni naba ka jin tho ka ong ubleyon ai hukum yaki angel ban sumaria me ka ong ru kinra ya me halaki kiti yo kumno men jin thod hau mau ujisu la jubam ka jin tho ka ong ru
manom tenjo eu trai blei jong me. Ndauk sui ladap pensyo eu jisu kat la kat yai. Ula ino ya u. Uda ap da kawai pat kakabu. Ka gospel jong utrai.